Menta ka janmir ka apu pratare ku yayang aja pesan kalami ka jingenyat hapdeng ki samla puli ka skul ba nehu bat ke magister hadien bakis pangot ki pulet kila lerung shanehu ki samla puli kan thai bashrang ki bayu i ki pulet ki bawan rung shanehu kilami pok ban be i ki pulet na ka tei ki chaka kat kum ka jingtep what ka acting vice chancellor ru kam shamla ai jing bet ik pulet ban rung shanehu wala am pa yo jingtep ya ka daw ba ki pulet ki rung shanehu hinre la suba bi ki la ban ne twet ik samla ki bla shak no lang ba du president ke nehu su samla sandy sorton u bla shak kem halo ka jing kana ba dangti ban sho yo assistant professor u dr alok singh u bai kai hindi hanehu I want to all of us are just